Usembut Menteri Rangbak Kejela ba Prestone Tensong haka khatlai trik uyayong ulong ba Sorkar jela kan selalu me jingialang haka Iadei ba Jingjia Mawshbuit bat kanele benweng no ekne jingjia ka baju jaman la kapor. Uba Prestone Tensong ulong ba mau ba Menteri Rangbak Kejela Konrad Kongkal Sangma kin selalu me jingialang kanang bakum gini jingjia ki bam sngotanat kin om jashu bat ki kwa ben o shisendon ya kene jingjia. Ula kubur bakum gane jingjia kadai ke jaman la kapor. Bat kum ta ke Sorkar kan selalu mega jingelang bat kibor ke bedai kemi bane perkhat ban wanra akilat kelenti ban penben no shisendon ya kane ke jingjia. La ban ong baha ka khat artrek uyayong kisipai kilakang ya ke kerdop ka badan ha Mawshbuit. Bat kania kala penbitar ki patba na bakim yo manet pai selasnong. Bat kania ke jingbam syarung kisipai kala penbitar ki patba bat kala mi penban ka huri-hura. Hagi nik ski banwan lese nak leng jonga bar UCM ngin sa convene ye meeting khana ba kini ke unpleasant issue kin mi nakapor kabat ngi kwa e ka permanent solution te tamba ko mo pin next few days lese UCM ban nga ngin sa lum kerpang ka meeting na mata kini ki authorities baro bangin ya don ka jingya sutu jingmut hap deng ki pajba rengkar ru bat ka Sorkar bar ko ini kata ni ka jingjia kamde ke baja tang mentah dari mon nakapor nakata dat suat ba pi bakla jia nakapor ngi kwa this time ba UCM bat nga hak level jungi ngi sasim ngi sa convene yung meeting bat baro gini ka authority rengkat bat ka state government ni baro koi khadam ngin syong across the table ngin page ba ngin work out ba kandon ka permanent solution halor gini ki issue ki ba mi nakapor Hagawai pat kaliang uba Prestone Tensong ulong ba kejing thut jong kejing king nar Bailey Bridge kebadan hadwar suit kamdai namar kejing tray torti jong ke Border Roads Organization. Nrei le ase kala bandai namar kejing yat ki kali ki belakit khia syaba palat puat. Kabala penlong ki bor penat district ban pensange ki kali banyat ling ba kena kejing king. Ulong ba kejing khang banyat ki kali na kejing king nar kadai namar bakladon kejing orpat jong ki diam. Bat ki jaka ki ba pendat ki nar ha kejing king. Bat wala labo iki brio ban pahara balasya iki kali bikin kit iki mar ki bahapo saupo metrik ton nrei kala bandon ke jingkit palat puat ek ke balabu bat mentau udang ap ban yo ek jingtip ke bapura bat ban le ek badan kam ban chupen kan mau ha ka arp santrik benai ber mentang ke senam hajar arpuai uba Prestone Tensong ula plepat ba ek jingking Bailey Bridge ke badan ya ke jingjrong ke ba arspa lai poput nrei mata tang haden khat prasngi la phakang banyat kali leng ba kene kejing kiang namar bakadon kejing thut pi ka krak kitu ki plang ru ki krak tenang ta don kitu ki Joyce ka ni rimat ki krang kadau nga imat hang sang labu ye ki security 24/7 ten rai imat namar ba ye ka kapasiti ibu saupo metrik ton te imat don ka kenja over loading transportation ka ba yan te imat kala bende kata kadau ten rai mentang adang lum ya ka detail berkoi ti sibin nang na poi office kan sa shong meeting ban work out kai ka bagila ban lek ni kali ka jiput dong ni jingking ila am ka overloading na kali jingking torti dong ni BRO kam dei ki trai torti namar kini ki sa ki trai bha but kini kita ki prefab instruments ke ba boro kila tengam iban ong ba kandon ki jing trai torti namari ka foundation ya ka concreting bro khot lale na kana hai te kini ki suan ban le ya ki belly post tengam iban ong bandon ka no ka jing trai torti tenai komo ong pi lese ka we ne ki daw kala bande na ka overloading ten tang mai kata komo pi engan na la poi ha slok na sa find out the detail bro khot then I may even give the press briefing. Haka Iadei bat kakendrum kenram haka tenat boarding sembut Menteri Rangbak Kejela ba Prestone Tensong ulong ba Sorkar jela kan sele ban siau no mardor kepisa ke berangsa mandau benai kenang ban laj na kinu kejing Ya kani isu pi komo pi kani kedeka pending issue ke ba beteng na kawe ke snem mut ban ong tangi kini ki kendiat snem la ki kendiat sngi tere kani mat ke beteng na kapor ha ka ba ka piling up ke tu ka outstanding bills jong ka emisel tere ya kani rung ka kalong ka concern ya ka government ber ko ngai syong ha ka cabinet ru ngiong ba la kom rung bu priority bangin clear menta ya kani ki outstanding bill la ne ki percent bill ru la kom ru sisen si benai kenang ban laj kani ka tai